Ipdiang subaya pibaroki para loki para jor sasisin siakaneka channel kisawayom de para lok haneka por lembaga neka video ngachmi kaneka kabu ban ai kublai advance Christmas masuk pi iwai pa iwai di baju ajing kersane kaneka channel nang baki rukum bapher para kita kapor ya pi di baju share di baju subscribe di baju like di video na kaneka channel tu blai undan lengkap pati iwai pa iwai baro itip ba hakaji imbreu ya dang ba sibon gijing gijing njo bar sibon haban ya kilom ya kitem ya ki rai ki raidam ya ki riat ya ki ram ba teng-teng ya haban cross wat ya ki sauro ha walada nyimnang banci hendrai habang idon gajing mek bar gajing chanya ha ublei unong bo unong thau yani nila man ya dang ba ki baro teman-teman nya pedian ya kan ka Christmas daka khmat ka ba pho samthi namar nang ba jingkan mau ya kajing wan long breu jong utrai Yesus Kristus ubalong unong penim jongi para joko por unong penim jongi jad benreu baro haka percaya de paralog lang bakan ka video ngamara sa pi jing pentip balapha daka sora level union haka ba ya ka khalai no sip ka bagila tumuban khle haka arfu pratari ubana bakat arus nem arajar arfu sau lahab ban pen kelano pat sakawai katarik pada kijing tiba kambenia baik kan ega video hado kabakut kasora level union leng ba presiden ba HL Marcelong kapan tip sapi ki pat ba baro ki bala thet ba ki bom pat thet ya ki tiket lo ki draw bala penyaja kasora level union na ki daw ki bom la kier lah ban pen kendri no ya katarik ban khle ya kan lo ki draw ka bala temu ban khle haka arfu pradarik ubana bakat arus nam arhajar arfu sau Saka arfusan dari kubunai meningkong usnem arhajar arfusan kaban kom ai kublai ya pi ki pat ba ki ba pet ba bakni kanika por kebom ta ya ba nakalian ka jongi yo kaban pentep hakmat jong pri lomba coba dengan por nakalian ka jonga kumu presiden jongka nika union jongka sora labor union kong ngi ai kublai pi wei nak bentah ke advance Christmas juru new year ngai ba ini ya do yakini dak basuk ke pasang dak jingkemen panin rakhiru yakini kum ka wei nak pi jing rakhe man ai jing sok jingkemen ya jing em ke jongi or itu ni ya jing pente pak mat jong pi ba nak kalian jong kasen ke jongi oi ni perpau ke jing semudiau kabaya der angkat bat kanika jingtu ke jongi ya kaban penlong na kaban ta kanika football angkat bat kalau kidro kaban penyelek kaya final ka aku pratarik ha kabang ini semlala ban penlong ha tu tarik mar kidon kita ki bang lemla man kia ki bang hab ban penbet ki bay takhu kisni mar ba kami hab ki por long kitarik ki bang ni lamot ban penbet hot ni penbet ya kapor ha kabaya der kat bat kani ji sisa man usnam kam jujahi jula hi ban pendap kat kum kabang ilat tu ban penlong dan rek kabang ta pat kalong kai kai kaba jimla kem da pan map nungkong nak mat jong pi pan dang skem ba phiru pin pediang bat pinom thau bat pinom ngoi kan ka jung bom la kan jung man penlong kan ka apor pratare hunrai ni kerpat api ba punya sim mentabat ni ba ya ka bang temu andai ba ba don kanu ka jing ngau ban no me sim mentasu lani ban ngau ya kan ni hot kum ki pre mi don ap deng jing ha bang i perkhat la don ya kata ka jing ap kmi lenti ya kata kapor bat bonru naki paralok ki ba juya ki ba don bentabat ni akaban thiet khamtam nak bentakan kalau kidro ki bayar thiet tiket maaf kermen ni kata tarik ke bang ibu ndrai dak jing bom la ka jung ni pan maaf napi ba yen pun long pat ka om bang pun kut no lani kan don kan ka jing le sutia la ban ono lani le bakla lani ban thau kinu ki buat ban penmi kan ka jing kenrum kenram ndrai dak basai abasyet basah kmat jung pi ni pun pau mentah le baju kan por bangin penlek ka hapat ya ka haulu bena Januari haka pesan tarik jung sudah marjar pesan pada ngej ba phiru phine pediang ni kan ni bat ngim
ni kerparu ya pi ba penum penkut no ya ka jing thiat iki ki ha ka der kat bat tiket ren ni kerpat ya pi nang ya thiat amar ki jing thumu ki jong ni ya kan ni sngo thu ba phila tip bangila pentip ru ba ka de na ka benta bang no sunyang bang yarab iki long yang badok amar kum bang jule hi man lo usnam bat ni la ju ya kan ka jing penia la kai hi menta kala de ka sen ka balai rai chui hisnem ki bala de baro milala ya man tulong hak por ka babiang re menta dai tang nak jingdon jong ki pomla ban penbiang ya tarik nama ki dau ki ba ya dai rangkat bat ka final football nomor ba ka jingbom la jong ki breu ya ka bandon ha to asni ya ka bangi ni khot sngo ba kumta yem ban sing ya ban pen ya kan ni ti kumta ni sngo thu ba phiru sing thu ya kan ka jing pensai ka jong ni at nget ba ken priang ya ka bangi pentip hapi bat kan long ru ka ba phiru phi kersan lem khantam yang ni kum kaseng namar bangi kaseng kum kinong bela phi sngo thu bangi de tam kinong bela bat bon hi na kinong ki khot ki jong ni ba de kinong bela ni don ak dang ki jing nya ki bon ki bangi haban ya kedu mo kalong hakano kan bentar te ngich kem ba phi ru phin priang ka bangi ni thumu bat ka bangi kerpat nak khamat jong phi ba phi ru phin sim menta bat ni bat ka bangi thumu kan long ka ba job bat kan long nung kong ka burom na ka benta ka jong phi ki ba don ya kata ka mensim ban no sunyang na ka benta ka bangi thumu paralog kumbala penpau da presiden ka union ngai phiru iwei ki bala the je ki tiket lo ki draw bala penjaj ka ni ka union pinlong ki ba ya sya bat ab ya ka tikas ni ka arfusan dari ubana ben kong usnam arajar arfusan ban pe ki bog ki no sip jong phi manu ban yo ya ka kali artika dan ka pisa ka balong henreulak san hajar tingka ka kali super kari dan ka pisa ka balong saulak san hajar tingka ka alto keten mana ka pisa ka balong lailak tengka nalor ki santeli ki consolation prize ki balong arpa hajar tengka kawai na ka bentak gitu ki bompat ya ki tiket pan kapor kadang kan lo ya pi tangba ten no menta na mari ola balut pat ki tiket na ka bentak itu paralog ke baju jalak kai ya ke khalai nasib ke baju thedi ke khalai nasib ka pelong khalai nasib thet sleep ar sleep lie sleep sau sleep sibuk arbuk lai buk sau buk henrai om ju jopan perkani kapan iba pia dai paralog bat ngaruk na ka don khalai nasib maju thedi si sleep ar sleep lie sleep sau sleep henrai nampak ju jopro si senro henrai kato berkepisa kabangat het ngam ju khonyo mesim namarba nanti bagato kepisa kalau ai bai seng bai dang kalau peryo seng ya babon ngut ki baduk ki bayo pada ke jinjob ya kato ka khalana sip kaba api jala lagi kenhon bapher te paralog phiru hakane ka por sim bentalang hakane ka khalana sip bala penjala da ka sora level union khamtam ya kane ka khalana sip api jala kai da ka jing themu palang baki to ki pisa alang baki to ki jing the jong phi ki to ki slip khalai no sip na baki ni ki jing no sing yang ki jong phi ki pisa ki bami bat ki bala tam na ki to ki bai tar baro on no sing yang pan saki breu ki baduk saki long jing long sam ki baduk bat kana ki pisa ka bami na pla ka jong phi ba phi no sing yang no phi kalong ka jing ker khu ki to ki long jing long sam ki bayo ki jing jarap ki to ki long jing long sam ki ba syam jing jar ki ba syam lanan te paralog ai ke jingya trailang no senyang lang sakaneka mission babha bala priyaj taka sora level union taka jitmu bang yarap yakilong yeng long sem ki baduk bakardo bat ki bajinjar to blame ke huyapi iwei pa iwei sajisin ai kublai advance christmas yapi iwei pa iwei kublai sibon